Kumba la ju pynlong ha ki por ba la dep ban sumar bad ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong ki Bhoi hapoh ka Hima Khatar Lyngdoh. Mynta u snem ruh ka Dorbar Raid Nongpoh kaba hap hapoh ka Hima Khatar Lyngdoh kan pynlong ïa ka tamasa Shad Sajer ha kaba la ai kyrteng kum ka Shad Sajer Festival 2024 kaban pynlong ha u Lum Wyrtoh Raid Nongpoh Viewpoint ha ka 30 tarik u bnai Lber 2024 naduh ka por 11 baje shaneng. Haba kren sha ki lad pathai khubor hynne ka janmiet jong ka 25 tarik u bnai Lber 2024 lyngba u Bah Linus Lyngdoh uba dei u Lyngdoh ka Raid Nongpoh, ki la kyntu ïa ki paidbah ka thaiñ Ri Bhoi bad nawei ruh ban wan ban shim bynta bad ban sakhi ïa kane ka tamasa Shad Sajer ha u Lum Wyrtoh. Ki nongïalam ka raid ki la ïathuh ruh ba kane ka tamasa ka long ban pynneh pynsah bad ban pynkynmaw ïa ki riti ki dustur kiba la kum klet noh da kiba bun ki paidbah kiba hapoh ka raid bad ka hima. U Bah Linus Lyngdoh u la ong ruh ba ka Shad Sajer ka long ka nongkynti bad ka nongrim jong ka raid ban pyni sha ka pyrthei ïa ka jinglong kyrpang jong ka raid ha kaba ïadei bad ka lehniam lehrukom kumjuh ruh ka riti ka dustur jong ka raid. Ha kane ka tamasa yn ïohi shibun ki jingshad tynrai bad ka bam tynrai jong ki Bhoi kumjuh ruh ïa ki riam ki beit ba har rukom. Ka Dorbar Raid Nongpoh ka shim ïa kane ka lad ban pyntip paidbah ba ka Raid Nongpoh kan pynlong ïa ka Shad Sajer ha ka 30 tarik bnai March 2024 halor jong u Lum Wyrtoh uba ngi ju tip kum u Lum Kñiar uba dei ruh ka viewpoint jong ka shnong Nongpoh. Ka program kan sdang naduh ka por 11 baje mynstep. Khyndiat haba ïadei bad ka Shad Sajer. Ka Shad Sajer ka dei ka riti dustur jong ka raid jong ngi kaba ki kmie tymmen ki kpa tymmen jong ngi ki ju leh ha ki por ki mynbarim. Bad kaba dei ruh kawei na ka nongrim jong ka raid ka jong ngi. Ngi mynta bun ngi la sdang ban klet haba ïadei bad Shad Sajer. Namar kumba 30 snem la don ka gap ba ngim ju pynlong shuh ïa kane ka Shad Sajer. Te kumta ngi kyrpad ïa baroh ki shnong kiba hap hapoh jong ka Raid Nongpoh bad ki paidbah ba phin ïa wan ban shim bynta bad ban ïasnoh kti lang ha katei ka sngi khnang ba ka program jong ngi kan long kaba jop.